Nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga. Ka phang kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por ka long ba shaphang ka phang kaba i Kong Bindas i shu leit shah thngan shapoh National Secretariat na bynta ka hok ka jura, na bynta jong ngi kiba bun ki balang. Bad hapdeng kita ka jingleit shah thngan ka jong i, bad don ki briew kiba katto katne ngut, ki briew kiba pyrshang ïa ka ban kynthoh, kiba pyrshang ïa ka ban ring jubor. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew Khasi jong ngi kiba katto katne ngut. Ngim lah ban len ïa kata ka jingshisha. Phi, ha ka jingïohi ka jong nga na ka por sha ka por kine ki briew ki jong ngi, haba ngi i ba kiwei ki la kiew, kiwei ki la kiew ïa uta u mawjam. Kumto mo. Hynrei ynda ki la poi kham shalor, ngi ïaleh ban tan lane ban ring ban pynhiar ïa uto u briew sha trai. Dei namar kata ka daw ba kane ka jait Khasi ka jong ngi kan kylla kum ka dustbin. Namar ba ngi kham sngewtynnat, ngi kham sngewbang eh ban pynthohbria ïa ki briew kiba leh na bynta ka kam, na bynta ka kam, na bynta ka imlang ka sahlang. Ngi kham sngewbang ban ïaroh ïa ka jingsniew ban ïa ka jingbha. Ngi kham sngewtynnat ban peit ïa ka jingsniew ban ïa kaba ngi peit lyngba ki khubor kiba bha. Balei kane ka wan ban, kane ka jingpang ka la wan ban shong kulai ïa ngi iwei pa iwei? Ki don katto katne ngut kumba la pynpaw la i Kong Bindas Syiem. Mo, ki don katto katne ngut ki briew kiba kynnoh ïa i ba i Kong Bindas i leh politik. I Kong Bindas balei i leit shah thngan shapoh Secretariat, i kwah politics. Ne don ba kynshoit ïa i, ne don ba thanding ïa i. Mo, hynrei kita kiei kiei kiba katto katne ngut ki briew kiba ki kynnoh, kiba ki kynnoh ïa kata, nga ngeit skhem ba kine ki briew tharai ki dei la kumba ong u Bah Ardent, kine ki dei kita ki siar pham. Ki la shah pynbam pisa, ïoh lehse ki la shah pynbam pisa, ïoh lehse ki dei kita ki shakri shakor jong kita kiwei ki political party. Hynrei ba lada kam pher, lada phi ong katba ong ruh, hynrei namar ba i leh ïa ka kam babha te. Hap ïaroh em ba i leh ïa ka kam babha? Ne ma phi pat phi sngewtynnat shah tuh ka dukan jong kita kita, shah lute kumta kumta, shah tuh ka tip kali kumta kumta. Ha? U Khasi jong ngi mynta u la leh kumta, u la leh kumta. Ki briew kiba sngewtynnat kum kata ki dei ki nyngkong sha langma. Ki briew kiba shah sngewtynnat ban lorni lane ban pynthohbria ki dei kita ki briew nyngkong sha langma. Ki dei ki nongdie ri. Ngi hap ban ai mynsiem kein ha ka jingshisha. Kam pher mo. Uno uno u briew uba pyrshang, u pyrshang ban leh na bynta ka imlang ka sahlang, na bynta ka synshar ka khadar kaba khuid kaba bha, ngi dei ban ai mynsiem kein ha ka jingshisha. Ngim dei pat ban long kita ki ksew lamwir ki ban tan tyllai. Ngim dei ban long kum kita ki ksew kiba ïar bit, kim tip ïa kiba bha ne kim tip ïa kiba sniew. Kat kane ka daw ba kaba i Kong Bindas i la leh, ngi hap ai ka jingïaroh kane ka jingshisha. I Kong Bindas ngi tip ba ka dei ka riewkynthei kaba duk. Lah ban ong kaba bieit, kam don klas, kam don kyrdan, ka la dep pynshai naduh ki por kaba ka la shah thngan shapoh District Secretariat. Ka ong hana ba don kiwei ki ar kiba ong ba ka leh politik. Nga ong kumne, kawei ngan ap nong. U briew uba sniew, wat ïa ki briew kiba bha ruh u trai sniew beit. Kata ka dei ka jingshisha. U briew uba shait arsap, wat ïa kiwei ruh un kynnoh arsap. U briew uba khwan myntoi shimet, wat ïa kiwei ruh u pyrkhat beit ba ki khwan myntoi shimet. Phi, ka jingkyntu ka jong nga ha kane ka por kaba mynta ka long, ïa kito ki briew ki bym pat sngewthuh, ai mynsiem kein. Haba kiwei ki leh na bynta kaba bha de, phi phi long kum utu u ksew uba la kdang ja. Ka ja katu ka ja kaba tam, u dem hangtu, u ap ïa tu ka ja, mynno wan pynwit ngan kawang beit. Barabor u ksew uba sniew u ap ïa tu ka ja nalor ba u la kdang, um lah shuh re ban bam. Wan bam ki siar tu ruh u beh. U dait u ïar ïa ki siar. Kaei kaba nga mut ban ong ha kane ka long ba ban leh da lade ruh phim nud, phim lah, bad phim don mynsiem hi re, ban leh kiwei ruh phi ring. Kane kam long te kaba bha, nga ong ïa phi. Mo, haba ki kat kine ka daw ba ka daw san, da ka longkmie kynthei kaba kloi ban aiti ïa la ka jingim, ngi hap ban ïaroh de. Ngi hap ban ïaroh. Phew se ki don kum kita ki langiong. Namar kata ka daw, dei namar kata ka daw ba ka jait Khasi jong ngi ka hiar na ka por sha ka por, dei ba don kum kita ki briew. Kiba sniew ki don wei ar ngut ruh, kiba bha ki don da ki spah ngut ruh. Ki lah beit kiba sniew. Balei nga ong kumta? Namar ba kiba sniew ki la ready na kyndong. Phi, uba bha te um don pop, um don ei ei te, u leit da ka luti khlem poi pyrkhat. Phi, te ngam nym, ngim dei ban ailad kum kine ki briew, nga na ka liang jong nga ngan pynrem jur ïa kum kine ki briew. Te tang kine ki video jong nga ha kane ka por kaba mynta. Te sngewbha ban ïa ai mynsiem kein. Lada phi i ba kiwei ki leit